kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Kakanhon jong gipulit ka 6th MLP Battalion haka Sauterik unopra arjar arpo kala beteng biang bansam ya kineps a chakilong yeng beduk hagasnong Umran Dairi Ribhoi District. Haga jing sam ya kini gineps a chaki sanpongut kirangba bat chaki shispa ngut ki kentei laidon lang u head assistant jongka office u commandant ka 6th MLP Battalion uba ar rapsang harengkat ka jing sakhi lang jong rangba shnong bat u secretary shnong jong shnong Umran Dairi bat kiwe hagani gasngi la le buromru ya ki sangut ki Anganwadi bat ya ki Asha ki balalong ki shipai yakun covid khat khandai ki ba hakmat e